Uba adilbon nongrum MLA ke Shillong North Uloong bakadon kam dakaan ban penyap yakaan habakan tho ya ke jingpun benau menteri kena taxation James K Sangma ban pendu ya ke Meghalaya Regulation of Gaming Act arajar arway ha ka step khalai trik risau arjar arwar Uloong ba kumbadon kibaong ba kipai ba kisya penbe man ka san senam kumta halor kane ka an ru ka sorkar kadai bunon ra da ka dorbar kerpang lani penteri kam da ka ordinance dak wa pen sengopat ba sorkar kan hab pensim khian nomor ka ordinance kan penyap ya ka an tang ndu benai bat menta kalajan collection Uloong bagi pai ba kidei benyo ya ka rai ka basai nak sorkar halo ka jimpendu ya ka gaming act arajar arpoi na ka ba lakha ya ka jingtmu ban bu ka sinu ha ka jela kumman sikudo bo ba adil bat ha benai baladap ha ka dorbar sunrai jong ka yeng dorbar thawai ka jela ulara ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Repealing Bill arajar arpuar ka bathumu ban pendu na weng ya ka gaming act henrai lakantai na ka yeng namar kamdon ka jingkersan nakit khot ka yeng hani ka step ngai ka statement kabla pas kabla ai lo minister jong ka taxation masuk komen handai tamba ka jing komen na kam tau pai ba ru kanumpat longdo long senam kat bangim padi i da ka kam ka bangi dong kam dir ka kam no ka election kala jan ba nginum sa penbit ban nginum long ru kita gi ba sa penbit na ka por malapan kan mau mano mau pai ba udai bu sa penbit bet man collection te lor ta kanong rem kabaga ningkong ningsha ngasung ngamdi bangklet yoblei nombor nong thau ubala sngap ya kajing duai kajing kerpat jing bubun ki rumit kristan markim kwa yani ka an khalai bakan wan hagaban penjot iki khon samla jongani ka jaj banrio kabri unyu tarep jongi ti khamdak let ru ai khoblei kerpang na ka banta ka khasi jaintia faith forum mo kaba dailam bagajing ken tujur jong kini ki noelam jong kini am per ba jong ki seng balang per ngaban ai ka borom nam ta jong pi wei namara bo bon sien bo poi ka borom teng bon sien ngi sembet tang hi lade ngi sembet tang ba dei manga namar ta dau bon ki jot ani ka jat bende ka borom namar ta dau ma sudei ba ka borom ni kong ri choblei bat ya kini baro ki balapan sawa ki balapan klalong ya kata ka victory of victory of the voice of the people mo kajing job jong kasur jong pai ba tidih lor tanong rim ko ba nga ko banong ta basai ba wala da hoy kajing kali jong pi pen kan mau bang lara ka in the form of adjournment na ko bantaban repeal ni ka ande wala da ngam sem yo ya ta kajing kersan dan benut du baniang na ko bantaban kersan yang ke bil yang ke ak ke bedongkam na ke bantaban peniap ban penduk pendam semang ni ke jingcot apa bon kiliang ti ngasungu ya ke ban penkan mau pan kani ka jing shimi karai ke balesi ke ditangkarai ke bangim padi in writing kampat ngim padi in letter and spirit nginum ngej bat hadu panla yi ka bahkan longdo kalong senam through letter and spirit berkata ke bangin sengit tengah sekolah pun pekan mau pat kalong ni pi kani ka dei ka an tiang dia macam orang ketien kanum la banlong ngamtip da hakan ko lenti ke bak sarkar ke mut ban penduk pendam ban penyap no lani ban scrap lani ban repeal no ya kani ka casino act tiang rei ngangit tang ni ko wi ho ngila ban court special session ban penyap penduk pendam lani ke government ngangit scam kanong serious hagaba kin pass the ordinance hawangit scam bahwa pass the ordinance hani ngan sangit bat ngangit kumba ngitip lu barok ba hagi pass the ordinance kumba handu benai kanika an le sikaniap baladangim pass ba dien baladangim wanra apa daka an de si lembaga house of legislation tambut kanika dang imbyang ti yakaba ngi suthu ba kanila de hajan election de si ki parlok kilaban perkhat da kumai ba dah kebasuk kila banwan biang sekabor tingin umsa penbit kum kipai ba ban ngidongkam manta ban yoi sai kadar lembak ordinance pi rejing sa ban kanto ndu pai ba la sai kadar loi nglawan ra nomor ngalidi kum simet ngamngai chu tang in the form of question replies ngamngai chu in the form of motion ngangit bit aka resolution ti atu ko singiru kadai ka bang ambiok ban ra ya resolution ngason ra ka adjournment tede lor tang nongrim but ngangit scam bo pai ba yun pisar but ka ba ngakuan pakin mau ka jikan tho jangai dong tangan ni ba
wadang adon buat ka sarkar nri yang ala kha bala pengit mangade ban keren be gejing sya kham tam ngami na intellectual constituency ka bang ada bu gejing kular rahmat ban adon hayano ka position ke jongal ada ruling na opposition ru ngan hab ban raise be ka voice tadi lor tak nong rim ka bang ngit scam ba kuma peken mau mo ba jan man ki issue subject ha ba ngapai apo ka jelam jok MD wadang adon mana apo ngapan kentho bagi update adu mana wan kata ka pressure mo na penbor na ka bajubor kin sahaban weng kata di kawai ti hoi ka pangitip ka demokrasi of the people for the people and by the people mo do pai ba na ka bantau pai ba lembo pai ba tinrai ke berkhoi ka target ka di bandai na ka banta ka jumantoi ka bolong ke interest jong pai ba ka jing interest ka di bandai jong ka state kamdei nam ta ka party na ni kamdei ta government ka ba dona prengka ruling tibat halo ni nong rim ngaso banong man penken mauru ba janman ki subject ru ha ban tukular bi ka kot ti to sukumen bau minister jonga taxation la shi min garai ba ngis kam ni garai kanum dei tana khtien bar kan dei ru da kam la ga dei ban khot special session and ban pass immediately without further delay da ka form of ordinance we may fool some of the people some of the people some of the time but not all the people all the time marula penken mau da manu mo pai ba du sha penbit bat mangasan senam ru sha penbit berkia bi jiru mangasan senam jadi lor tarong rem ngakwa man kan dak basai yo minister concern jong taxation but government hi brokui bar kilong serious kin subha immediately either when court dak special session ban repeal ni ka kuma pen long an lani ba pen court lani ba pen pass dak ordinance pai ba aku ban kan dak basai ngom le ban sha penbit ka ordinance ra kipas ru kan im kan yap tang ru panai hadi kata kala im biang ti lesi yo ki perkhat bakin sawan biang kabor bakin penim kata ngamtip ten rei kai mai kwa ban i seriousness ka jongki kawai gade bakin khot immediately special session but i ta seriousness jong government hi bro kawai lani pass da ordinance